Tnat Pulit jong ka Jylla kala Pynlong ya ka state level conference ka Sngi. Halor ka kai be an ya ki briu ha state convention center mentaga Sngi. Ka jingtmu jong kini ka jingelang kalong ban pinsngo ya ki officer jong ki Tnat rekam ba per jong ka sarkar. Ka bakintup ya ka Tnat Pulit jong ka Jylla bat ki union territory. Haba a jingkran ha ka Sngi play jong kini ka jingelang ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ikong yamon lang siem. Ilong ba ka jingtho ki ba syai bat ki batikna ki long ki ba don kam bha ban thwet ha ka jaka ki bla suba ba don kambun ki jing ujor halor ki kam khai be an ya ki briu u director general of police u LR Bishnoi ulong ba ki don bakila don katu kat ni ki jing ujor halor ki kam khai be an ya ka Jylla katkum ka jing so ka jong u ka jing e ka long ban yo e ki jing bu jing tho ki batikna namar babun na ki jing ja ki de ki bamshim la ujor. Regarding the push factors, the socio-economic factors and so on, and the offers, and the people are vulnerable. By the way, how do we know that the people are vulnerable? The predators, they know, because they have observation points, where they observe who are the vulnerable. And so they prey on the vulnerable.